Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Uba aden mala basayoman nong ilam kaseng Voice of the People Party. Ula ay kublaya ka sorkar hakaba kalatung da kiriyo syampang halor ka reservation policy. Uba aden habakren bikilat patay kubor mentaka singi kahnyo trik ujiliyo arajar at pulay. Ulay turu bakaseng kan sapa da gajing to siya ka sorkar. Man pa Pynsted no ikur kom Treikam juga kenhun kiriyo syampang lani ka expert committee. Kanang makan na man ay jing mun no kamkloy siya ka sorkar. Hakaba yaday bakarukom tungkam tungjam. Bat bakan ay kajing mentoy ki kun samla hapo kajala. Ni kong ay ngasong adi banay kulay ka sorkar kabala pentulun iki kam shikmat batu kabala bu ya kani ka search committee hapo kajing alam kajing chief secretary banwat kita ki riu shampang maring ibu katin kajing mo ani kita ka expert kong bagala penpauling baka notification ki riu shampang gibri bakaan ki riu shampang gibri pet baka subject yung ka economics ani ka subject ka bakren ni kayo ko ke subject jeng beri bakajing dan pai dengan ngit ban ishanya ba bakajing start kajing chief secretary on identify lene on what ibriu ke ba biang ka kun bajing thu jang ka expert committee hi hang tu haka expert committee hi ka soka ko tempau kindan ibriu ke tibet kiri sampang ya ka ai kai ka tak labiang ini ka tak daw na kaling kajing ni sa dawa ya ka sorkar bakan bu ka expert committee kani ka reservation policy bagi kren kamput ya tang kam sorkar mo tumbre nitip ba kindun bon ki private sector ki bandang mi bat ki belami kani ka jela ka jungi te kani ko dik wei ki benta ka ba ka sorkar kana pun simkhia ban pet ba ka kom hakam ka kom thungkam hakini ki private sector kan ai ka jing mentor iki konsam na bijung ingin adu baka sorkar kanda khot kendai nagaleng ka jing ka party hingila rai dengan saha ka jing thok sorkar ban kuntu ka sorkar bakan Pynsted ia kani ka jing Treikam jong ka expert committee khnang bala ban perbek no kani kam ko satek mangila i ngila kren wa rapo assembly ba kumbagalong hi abangi ki ia kani ka reception policy kamut bangi ni shukle jimut ta kam sorkar tenri kadi ka policy jong ka sorkar na ka daw ka shong ha education policy jong sorkar kumnu ban punso tho ha ki bri ki jini ban punrum ha ki bri ki jini ia kani ka mensim banum dei bale ra ka kam baru ban diversify no iki te ki talents ha ka cap ka bangi ladon kam ban diversify ki talents kana bagi ki bri ki jini sama jing ki li ban pentibit ki talent ki bagi dan bat pala ban export ki te talent ji wa sapa ka bumut ba kom thau jam kam de ta kam sorkar kam de ta ka white collar job kam yong mo tin hareng ten re de ki kam ki bala ban ai ga jing ki bakra ka kam ji ka ji ka bakran barang ila ban ngit ba hakani ka khap ka ban ta kanum long kum ta ron ka jing ki baskem ba kani ka komiti kanum put tanga komiti ba nagaleng ka jing ru ko mo ngin yai Buddien ngin dang yai pensotho ngin dang yai kren ngin dang penshai yiki pat ba bang idon kam ban I ba kani ka komiti ka shim ya ka sinjam ka Pynsted ban ai jimut sorkar ba ka sorkar ka Treikam yiki jing ai jimut ki ba shong ne a jong ne komiti